Ka Dukan bam ka Aiwai ha Shillong Shang Bangla hari Bhoi district. Kini ke Dukan kadon ha Shillong Shang Bangla ha ka liang ka Surok ban lech gohati. Kadon ke jaka peniang kali ke babiang, ke jaka lech sabar ke babiang, ke jaka sa ke nong trei, ke kamera shat ke bahe bat keluj, ke kamera butiar dan ke store room. Ke Dukan ke bala sngewbha nadu ki jaka bam, ki lights, ki pengkha, lembat ki we. Nak bentai ki jingtip ki bakham benya ha ka bai nei bat ka dor kamur kum ka Aiwai bat ka kom mikut halor ki jingsiu bat ki we ki kam ki badon jengmut kin sumbhawan telefon syakitrai hau number nyaw not san riu kendai san not henriu nyaw